Kabate CTV. Kaseng Sain Partai United Democratic Party kalai kenduk mau siang hadian bagi nong yalam bahakmat na Ribhoi District kila shimia karai ban okam naga party. Kinong yalam bahakmat jong kaseng UDP Haribhoi kibala rai ban no naga seng kikentup nadu presiden ke district uba Donbok Kemdeng uba longru working president jong UDP central body uba Rafael Masar uba Rangkansai Armakdo kakong Queen Mary Rembai uba Biol King Star Temung uba Watson Karkrang bat kiwai-kiwai. Kajing tray borba jong ka Green Tech Foundation mentau snem kan long da shisha ka khubor jingkermen yau pai ba ka sor shalong bat kham tam ka khubor sya ka sorkar balada don kamon bat don ka jingkit kle onom don jing ban pen kelador ya ka wa kra bat ka wa sirpi ni ki wa ba jabo hapo ka jela wat lada kan simporu. La ban saki bahadien ke jingwan hap uslap haga step jong ka arfu tarik ulber arjar arfsau ya ke jinglang bat ke jing syakhang nanti jong ke jabo bat kinyut balala nang isir kai ka bale se omduna ya ke san pauton ai ya gini ke jabo ka foundation kan sakit no sien. Ki pulit jong ka kanhon anti-narcotics task force ka East Kazales District balalam khmat da ka kong Sandra Nongdhar MPS hadien balayo ya ke jingtip ka babnia nagitanat sentiat haga singi balang kila yo kem ya arngut kisnar khai drop naga shnong Happy Valley ka bahap hapo ka Madan Riting Police Station ki arngut kisnar khai drop kidai u Joshua Kyangte Tripura live reus nem karta naga nongba Aizol Mizoram ubasa menta haga shnong Damchara Tripura bat u Joel Tripura arkhundai snem karta ubasa haga shnong Kachari Chara Damchara North Tripura. U General Secretary jongka Khasi Students Union usamla Donald V Thaba ula kentho teng yagi politician jongka ni ke jela Meghalaya da kabaong haba don gino ki jingja hagi shnong khapot jongka jela Meghalaya bat Assam ki syukut tang haga jingkren da ka ktien bat ongru ba kinong yalam jongka jela kim don ka jinggit kle bat ka jing yoi jingai bakin le Haga arpo tarik luber arhajar arpusa uni unong yalam ke sengki SU ulaong bagani ke jingbum le jong ginong yalam ke jela kala penlong ya ke Khasi Students Union ban yakun pateng la pateng naga benta ban yada yala ke jong ke jaj ban riau bat ban penne yala ke jong ke khendau ke siap ban pensa jingken mau ya ke jingyat lenti ke ba saufun rius nem jong ke seng ka Khasi Students Union Maulai Circle haga arpo tarik ulber arhajar arpusau kala IT ya ka yeng baka seng kala penshna monsngobha syaka kong Regina Jerwa kalong kemi ka badon khon shipongwot bat ka ba im kamai jakpo da ka ba shublas ngi ban pendap penbiang ya ka yeng ka sem bat ya ka khon kikti kabasngo tanat shushu kalong baya ka jaka ban snai ka yeng ka basau kamera la aisngo ba da ka kong streamlet karbhi ya kani ka yeng la play pai ba dau General Secretary jong ka seng KSU Central Executive Council usamla Donald Thaba rengkat ka jing sakhilang jong ki wei pat kinong yalam ka seng kinong yalam jong Federation of Khasi Jaintia and Garo People kilong kpa kilong kme jong ka block 10 hamaulai nong kwar shillong. Ka Election Commission of India kamshim lakhang ban pelat ya kepisa jongki jingtray balashna pendep watla ka Model Code of Conduct kala traikam naduk kasngi bana penbena ya katarik jongka election Lok Sabha. Ka Election Commission of India kala pha yakashiti shau Union Cabinet Secretary shau Secretary ke Sarkar India shaka Department of Program Implementation shaki Chief Secretary jongki Sarkar Jalla bat shaki Chief Secretary bat Administrator jongki Union Territories bat shaki Chief Electoral Officer jongki Jalla bat ki Union Territory hagabayade bat kanikakam Shwa ka election MP Lok Sabha kaseng Jan Adhikar Party kala khliap lamano bat kala lek yeso bat kaseng Congress u Presiden Rangba jong ka JAP u Papu Yadav ulayalam yaka kenhon jong u Baro syaka yeng kasem jong kaseng Congress ka JAP gadai ka wei nagi seng Sain Partai ha Bihar bat ka jing lek yeso jong ka syaka seng Congress kanang penklan syusyu yaka kenhon giliang persya kabala tip kum ka India
Ki samla puli ki bawan bani shimenta haka startup Mahakumbh kila ong baka syong haki samla ban penurlong yaka Vikshit Bharat bagari India kandai kari kepala bit labiang nadong syadong kumbala buktong baka ni kan jahaus nem arhajar saupunyo bat kayok kakot jongka kan poi syaka $1 trillion. Usnem arhajar saupunyo undair usnem baka India kan rakhi ya ke jinglai lot kaba shispa snem tik ka Presiden Jogari India ka Draupadi Murmu kala pediang ya ke Siti resign kam jong unong yalam ka Rashtriya Lok Jan Shakti Party u Pashupati Kumar Paras na ka Shuki Menteri Sarkar Pedeng ka Presiden kala IT no hau Kiren Rijiju ba unbat ya ka Ministry of Food Processing Industries. U Menteri Rang Bado kari India u Narendra Modi ulaong baka India kandai kan nong yalam ha ka pertai barok kawai ha ka bayadai bat ka artificial intelligence bat ki samla jong kari India manta ki dai ki samla ki bat tebit bah ha ka ni ka technology. Modi ulaong baka India kan mempelaj satya ya kan ka kabuk siar bat kan pentikna bahkan dai ka ri ka bahakmat tam ha ka AI. Kat arngut kinong bela kila yap bat prangut kila mensau ha ka jing betai bat kemding jong ka wei ka par dawuyong ka badon ha Balochistan province ha Pakistan. Ka jing kemding jong ka par dawuyong ka dai namar ka jing yorong jong ka kenja gas ka bala ban kemding. Kat arngut kebayam kidai kibadon hapok krem dawyong kat ba prangut kiba mensau pat kidai kibala leit rung syapo ban pelaj im bat persyang yarap ya kibadon hapok krem. Ka India kelakop haying dorbar ba jong ka United Nations bahkan lam khmat ya ki wei pat kiri ka pertai ha ka bayadai bat ka jing pun kup bor ya ki kentai. Ka permanent representative jong ka India ka Ruchira Kamboj kalau ong ba ka India ka buktong bahadu usnem arhajar sauhunyo ka Vikshit Bharat kan urlong ha ka baki kintai kindon benta baik ha ki rensan baper kumbalong ki shenrang. Kalau pensengau hayang dorbar ya ki katto kan ni ki program ki ba ka India kala sedang kum ka Beti Bachao Beti Parao bat ki weipat. Ka genhon yalap election jong ka Democratic Party na kabenta u President Joe Biden kala bukno syarut ya kapisa kaba laispa $1,000 bala no senyang dau hespa u badai nong India u bala syong lasa ha Amerika. Kadai kapisa bala ai de u Gaurav Srivastava syaka Biden Victory Fund. Ka Democratic Congressional Campaign Committee kala bun syarut ya kani pisa namar bakalap bakamdai kepala lekat kum ki kendon ai u Gaurav Srivastava bat ka lok jong u kidai ki bapenya ya ka Gaurav and Sharon Srivastava Family Foundation. U Secretary of State jong ka United States of America u Anthony Blinken un leche Egypt mentakatio ban persyang yakran penyesuk biang ya ka Israel bat ka Hamas. Syuai kani ka US kala kren syai ya ka Israel bahkan nam kersian satya ya ka jingtmu ka Israel ban nyon napang harafa namar bahkan kata ya ki mensim ki balui bat baki kintai kinna kin syuyap kitu kilong kimat kublai.